出国那个 slam 就农山起嘛。UMLA ka mo kaya uma New York ki sungo ula kren khia halor ka long kaman hagari khasi panar ha ka ba ula penpau ba kanam ba kane gari kalayo kum kata gari tibreu tiblei kala jandu jandam ba ki kam sne kila sedang ban kharoi ya gane uma sungo ula kren ha ka jingalang man penthamai ki nong ket kam ki India Students Union ha ka sngi palei hajwai nagaliang jong deu UMLA ubala julong tengru udukhot ke JSU ula kentu ki nong ket kam pathmai ka seng bandan ke jingket khli ban kenti ke jaj ban riu ya ki khot nong ket kam pathmai jong ke JSU la pen scam do president barem umar rikut pareng la jit yau samla jersom shella ku president pathmai u aplang lamare ku vice president u trebor lang suchen ku general secretary nolor ki weipat abai jingkran u samla trebor lang ula kerpat ki nyongot ki nong mi khmat na rilom jantia bakin pai khmat syakathan namar kumbalong menta yagari jantia labana tanga kakam shalantu yau doyong ulai thu bakat kum kejingwat benya ka jong u ba shwa ban yo ke hill state house nam shiajar khandai spa nyau phuwei ke jilla meghalaya ka don tang kumba khatwei lak tam kinong shong shnong nrei menta haba ke jilla kala jandap san phos nam ke jing don bre ko la kot shakalai phau saw lak tam bat na ki de gilai phau saw lak tam tang kumba khat arlak ki de khasi panar lo samla trebor lang yo achi bon ki experience le achi bon ki kam hejing eto open bha pen miet ya ge imlang sa lang pat kam jo le ya ge jaj bru maya ge yong ki por yu nga am ho po ka senjesu pen kan mo wi nga ha go yo yu line wi ge chnong chu wi ge chnong ha go yo yu him yu ge issue kawi hadin gawi ki issue hejing eto o kamnu kenrong ye ga jaj bru maya ga yong phi yong a ha ga jing lai lu ti yong i bon sin ju tip i ga jaj bru janti yong i manu ga ri go tip bru tip lai han re la da pai i ga jing skhiat la da ngami lu i ni gi sngi chami wa ga te ga nam gu burom ko ga jaj bru maya yong phi yong ar jo yo chi sin ga sngi yo ka makat tu udo udam no ko la dapai ke jing hir dor hage imlang na salang la dapai ye ki kam yo ki kon kon ro la dapai hejing ito wagasi ko wadas dang roy kerhai pat si bon ki jing e kiwa ka jaj bru maya yong ki yong mat ko badlang bai ni jing e yo ka mo katigar ka nam ti bruti blayong i dat jan no go udo udam karam te hawa em ga jaj bru go maya yong ki yong em hi perdi jing e ki go him ni jing kit khle nei ben tau pen bha yo da jet da pra em kam i ngami lui haga jing pat ki yonga haga jing lai lu ti ki yonga kamu da jo ong yu he o i ki khna khnro mani ka lawei go pharnai yonga jaj bru la da ka lawei ki yong pi ki yonga man go ka lawei go dum to upendum du kat i ka lawei ki yong pi ki yonga hanrei wat i ka lawei yonga jaj bru yongi em ki jing ba khle em ki ta responsibility hago kamnu ubai ha ki tempa kiwa khlan gyong ki yong nei ben tau kenrong ki jaj bru naga por ho pa i jing stom ho pa i jing hir dor yong imlang sa lang yong ngajo sia pujut no do naga por o yele o jaj bru go maya gyong hir dor go emale ke jing thrang jing angnut hago kamnu tho i lat luti nei ben tau pen ku